Kini ke mas buku tung duai kerpang nak benda ibi bha karnayor barbas kembor linkoi nak benda ke jingsuk jing sign hashikurim bahin yok kuno sausnem ladon lang tung duai nak benda iba ishwa karmuti duai ba ilaban ba thobha yak exam metric jongi tung duai nak benda Ferdinand Wansuk Maulong ibarake la shai ke sngi khajongi la shai ke sngi tung duairu nakabinda ya Justin Umsong banon ha ICU tung duai wa ujis na ye ki jing coaching kia med barmen sim tung duairu nakabinda Imedaris Sangriang ba idon hapna ki jingpang jingshitom tung duai ba ujis aye ki jing coaching kia med barman sim kujil tung duai ba ilaban thobha ye ka fine like sam jungi ha ke hinyu tarik tung songo yawl na kabenda ha kane ke mas bokhoid na kabenda ki jingkur khu ba uble ula thai se halor jong I Rinu Jobin Bibin Barjisa namar uble kar khu yaki barkela pas ba haka New Zealand exam jongki tungi dubar na kabenda ke inga sam jongi Ilpidius Warangar but I Bildarius Nonglang but saungut ki kun kamtam na kabenda I na Fimeri Nonglang but is ngi kha jongi mintagas ngi Simjir waisa masuk na bar laispa lai pusau. Laispa lai pusau. Hang ning ya nung ya kme utra ban ai ganu rakade marua. ha ke kertang kupa badu kun badu mensim bakuin Amen. kajing aye jungu trai jungu yu Jesus Christ barga jingi jungu blai lam barga jingi aslok jungu mensim bakuin kin don ring card bad pi barom Engkau berpiru. kohumen kapara ba id hav Jesus Christ hagane ke mit sabda ke jingi ke bakrong gele mana kamar geduan jungu trai ban shimida hagane ke mas bakuin barkal bangiron hakmadu Jesus minda daga jingi ke bakram tungai tia bawra ke jing thumo jongi hakmadu Jesus Tongi duai kerpang nak benda ki inge samjongi nak benda ki kime kpa jongi ki kun ki kti jongi ki hinmer ki para jongi ki parlo ki paramaran jongi baro tongi duai nak benda baro ki bapang ki basitom kam kerpang tongi kan mau ki to ki hapo hospital menda ki to ki bala panjing duai nangi ibai pe ibai tongi nai tia ki baro benda hak madu jisu bar tongi kerpang yu jisu ban aye ki baro ki jing kor jing kya med barmen sim Tongi duai kerpana ka benda ka retreat she's ngi retreat na ka benda ki khinna minda ka sngi tongi duai ki to ba wan pan shi minda ka retreat ai ba ublen kar gudo yaki bad kai kesam jongki baro tongi duai na ka benda baro ki men sing ke bala khladno na ki kesam jongi kam kerpang ki to men sing na porting pin koi tongi duai ba ublen ai yaki baro ke jing chat thai ka bam chukut kan bangi dagai tia bawra kene jing tumo jungi hak madu jisum dab dagai jing sngosi ka bakrau to kana itiro ya bawra ki pop jungi minta kan bangi dang pin kre ya ka donor jungi ban pitiang ya ujisu to kan kerpani ujisu ban site kude ka donor jungi na bawra ki pop krama gala man shiminda hagane ke mas bokhoit daga donor ka bakhoi
Kendang dalam ayat 3 ki pop jing hak madu jisu meda dab dag jing sungu siga bakrau tu ngendu mailang nga pla au play badan bor bara bad happy ko on men ko param bangal le pop sibon em dag jing perkhat dag tin badak kham badak jing le klet dag jing le pala chungam dag jing le pala chungam dag jing le pala bakrau namar katha nakar padi ka mari bakoi kabaya isa thei soti Yakia ngan bargeri kuit, beri api ko men ko para, banduai na kabenta jungam, how try play jungi. Uplay badan bor baro unis ne yangi, but endalamap yaki pop jungi, unyalam yangi sha ka jingi bam jukur. Amen. Try can right go play say yangi. Try can right go play say. Tong inya duhai. To ai hangi ko trai ko blai jungi bangin borom yame da baro ke jing murjing perkhat jungi but bangin eat shisha ya baro nadu ka donut da utrai jungi yu Jesu Christ ukon jome uba imbad sin sharangad bad me ha ke jing yalong kawai jung men sim ba khoi u blai junom la junom. Amen. Kajing pulih na kitab Aru Samuel. Ha kito kisngi kelajian ringkat bau Absalom uya kendo ya kinong bud u David. U Absalom ula syong halor u kasyar jong u. Bad uta u kasyar u lej prung ha kitnat ki basanyum jong u ding sning u bahe. Kumta kle jong u kelas akut teden ha uta u ding sning. Bad ulayang ya bad layang ya u pansden hapdeng kabeneng bad ka kendeu kadba u kasyar u badon hapo jong u ulamare hakmat uwei ubri ulayo i ya kane bad ulaya thu ha ujo ap hakmi ngalayo i ya u Absalom ba usden ha uding sneng te ujo ap ulasyem lai teli kinam pliang na kade nakti bad ulatanra yaki hakadnut u Absalom hakata kapol David udang syong hapdeng artali ki kherdop bad unong aphira ulalekyu shatnum ka kherdop nakenro bad haba ulamit yalaki khmat bad ulapej ulay iya uwei ubri ubamare marwei uta unong aphira ula porta bad ulay thu ha usim te usim ulaong lada udon marwei kadon ka khubor ha ka shintur jong u te usim ulaong kenria sharut bad yang hangne kumta ulat kenria sharut bad ulayang thek hakmi unong kushi ulawan poi bad unong kushi ulaong kakubor baha nakabenta usim kanrat jonga naba utrai ula pelaj ya phi menta kasngi nakabor jong kito baro kibayang persya ya phi usim ula kali ya unong kushi hato kabet kabiang bad usamla Absalom unong kushi ula jubab to kinong shun usim kanrat jonga bad kito kibayang persya ya phi banle ya kabasnu ken long kum uto usamla
Usim ulasung sejur bad ulai kiu syaka kamera kaba halor ka kerdop bad ulayam. Kadba udang yam ulaong kukun jonga ku Absalom. Kukun jonga ku Absalom. Banganda yap no na mga hakajaka jong pi ku Absalom kukun jonga. Letu ha ujoab hakmi usim uyam bat usung se nagbenta u Absalom. Kumta ya kajeng job hakta kasi lapen kela sya kajeng yang beriu nagbenta upaj baro. Namar upaj ulayo sngeu hakta kasi usim uyam benut yala ukun. Te kiberiu kilarung tu syapo senong hakta kasi tik kumban rung tu kiberiu kibalek rany haba kilapet yap hakathma kaktin jong utrai Yisongo yaw play. Sam prapunriu nomor nyospa nyopo. Nyospa nyopo. Kadati kajing shisha bat kajing im ong utrai Om dan berwan syok palai tang dangan Haleluya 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 Utrai undon ringkard bad pi Kabat piru. kajing pole naga gospel bakuir katkum o Marcos. Aburam hame try. Hakata kapor habau Jisu ulalait pai biang dakli shashliang kaduriang Galilea upaidba ulayalum saudong ia bad uladon harud kaduriang te uwei na kirangba senakok ubakerteng ujairus ulawan barhaba ula iyui ya ujisu ula dem krup hakik jat jungum
udah kerpat jur ia uong ka kunrit jonga kadon hat mir ka jingyap wan seban bu ia kikti jong me halor jongka ba kandup koit barkan im pada jisu ulalait ringgat bat pada pait bababon ula ia bud bat uyap ngian sajan jongo lorong kawai ke kintei kabala shitom nagajing misnam lakat arsnem kala shitom shibon wadlaka shasumar habon ba kinong ay dawai barkala pinlut baro kat ba kadon henry kaklem ia bor barkala nang jur penban kalayos ngo yagijing ia tu shapang ujisu kumdam kalabud ia unadin habdeng uta upaid ba barkala kta yakajain kup jongo namar kala ong radangan kta wat tang yakijain kup jongo ngan sakoit barka jing misnam kala sangai shisindon bad kala ngau halakamet bakala koit nakataga jing pang jongka ujisu ba usngo halade bakabor kala mina ula phai shisindon saudong uta upait badula kle mano bakta yakijain kup jonga tagi sinran jongo kila ong hau me yoi bakibriu ki yap ngian yame penban me ong mano bakta yanga henry ula nang peit saudong ban yoi mano bala le yakane kata ka khindai pat ba kalas ngothu yak ai kabala jia haka kalawan daga jing ting pat jing new bad kala dem krup hakmar jongo bal kala yathu hau yak jing shisha baro te wala ong haka kokon ka jingei jumpi kalapin kod yapi ki late suk late sign but the koit no nakajing pang jumpi kadbaudang kren lawan poi kibara kubor na ing jong orang ba senako kiong ka kon jumpi kalayap balay pin salia shu ya unong hikai uji supat pathiaw ya kata kaba kiong henry wala ong ha orang ba senakok worship ting shu ngit nangtang shim sha yano ban budia light tang ya Petrus baru Jacob baru Yohanes upara jungu Jacob habakele poi haing uta orang ba senakok uji su wala yoi ya gajing kinwin bat bakib kibriu ki iam bat yalit niar jam bat enda ularung ula ong haki balay pi yakin win bat pi yam kakena kam shim yap henry ka iyotia tigilara kibain ya kumda ula pin mi yaki baro shabar bat ula kot yaki kmi kikpa kata kakena boleh kita kibala late lang padu bat ula late rung hapo ka kamera batia kakena ula bat ia kana kakti bat ula ong haka tali takum kabamut ko kena barit nga ong happy ki joy bat shisindon kata kena kabala khat arsnem karata kala ki joy bat kala sedang ban iai bat markum dahi kila dap daga jing lingno te ula adong tengai yaki ba om dei ban don batip shapakhane bat ula ong haki bakin ai jimbam yaki yaka ka gospel jongutrai Cingara ya meko Chris ko homen ko para bai how Jesus Christ haga gospel minda gasngi gospel jung Markus kalona ka basan kad kot arpa ubay terter ngela yosngo ka bai kam lenong ka bajrong bor ngela yosngo haga gospel ujis ulele artle ki kamphalla bakhraw artle khamballa Kamani kong ngelios ngo haba uji su udang iyait uwe urang ba synagogue bakerteng Jairus ulawan badula dem krup hakmadu jisu badula krpad yu jisu ban wan ban pin koid ia ka kun jongo namar kalapang jur badu jisu ulalait udang iyait ban pin koid ia ka kun jong u Jairus berkat bau jisu udang late ngelios ngona ka gospel kabai ke kintei kabamis nam kat ars nem kalawan
bad dak jingai ka bakrau kalak tha ya ka jain kup jung Jisu bar khalayo jingko jingkia komur ko para bayit na ka gospel ngiyos ngom bakana ke khintei kalapang kat arsnem kalapang bad kalapin lut baro kat ba kadon henry klam yo bor na gospel ngiyos ngom kato ka khindei kalapin lut kat ba kadon kalapin lut kat ba kadon banti damai henry klam yo jingko jingkia minda come down come down pisashu ban sumar elade namar bale kalapin lot barakat kaba kaladon kalapin lot pat henry klam yo jingko jingkia harin pat kaleos ngo sapangu Jisu lesedon ba ong ya katoka kindei don bay buri bakartang Jisu deina Nasaret udon ka bor ban pin khoit but bon kiburi kileyo jingko jingkia na u Jisu khilet kar padia u lese don ba ong ya kha but kalayos ngo ba u Jisu udang iait bada ka jigen ka bakrau kala bud ya u Jisu bar kala bud ya kito ki pait ba babon nadin kala bud bada ka jigen ka bakrau kala tha ya ka jain ko klampar kata ya ka kti jong Jisu na ka met jong Jisu kala kata tang ya ka jain gup bad namar kala ong wat dadanga kata tang ya ka jain gup jong Jisu ngan yo jing ko jong ya but enda kala kata ya ka jain gup jong Jisu la ji ayu she sendon kala yo jing ko jing ya she sendon kato kinte ka ba me nam ars nem kala yo jing ko jing ya bad kala ngo hala ka met jong ka enda kala kata ya ka jain gup jong Jisu hala ka met jong ka kala ngo ba kala yo jing ko jing ya Halin kaleo jingko jingya u Jisu ul ongkum na u Jisu la kle ka bege jingkle ya ke bari bara u Jisu la sange bar u Jisu la phais audong bar u Jisu ul kle ka bege jingkle mano bakta ya ka jain gup janga mano bakta ya ka jain gup janga ha ka gospel ngal yesngo bon kibri kidang yait rangkat bar u Jisu ele yap ngian omdon jakashu bon ngot kidang pres ya u Jisu Henry u Jisu ula phai bar u Jisu la kle ya kito ki pait ba babon mano bakta ya ka jain gup janga te ki senran kila lengo omre tang ki senran ki bri bar le se kila lengo bale u kle kumne number bon ngot kibri kidang yait bar kumno uong mano bakta yanga number bale bon ngot kidang yap ngian kidang pres ya u Jisu te kumno ula ban kle mano bakta kalau kumne habang yait procession hak per procession habang ilet Eucharisty procession ne ki procession habang yait kum do rangkat bad bon ngur ki bri hatong ilan em phai bad kli manabak thayanga manabakta ya ka met manabakta ya ka jain kum jung hatong ilan em ban kli em namar bale bon ngur kidang yait ngimla ban kli omdon jakashu ban yait omdon jakashu ban yait kidang yait lang kum do tengimla ban kli ya kitto ki badang yait badngi manabakta yanga bale pikta nga hatong ilane ban kli ngimla ban kli te u Jisu henry u Jisu ula phai badu Jisu la kli mano bakta ya ka jain kup jonga bale u Jisu la kli namar ula sngo ba ka bor lamina u ka bor lami bon ngot ki bor ki lakta ya u Jisu sngotu ato Jisu klam tip kibe kidang tha ya u Jisu bon ngot omde tang ka to ka kinde lakta ya u Jisu bon ngot ki bole se shipa ngot ar pongot shis pangot kito ke badan nadin lese ke laban hakmat bar ki lakta ya u Jisu lese bon ngot ki lakta ya u Jisu henry tang kawe ke kinte ka lakta ya u Jisu ta ka jingei tang kawe ke kinte lakta ya u Jisu ta ka jingei laga jing thrang ka bakrao bani jing kot jing kia tang kawe lakta kibero lese ke lakta henry haba kato ka kinde ka ba jing pang na ars nem ka lakta ya u Jisu ta ka jingei ka bakrao kabor lammi na u Jisu kabmut tang ladangek tha ya u Jisu ta jinger ke bakrau u Jisu ulaban pha ya kabor jengu halor jongi ibe pebe tang ladangi shong hakmod u Jisu ta jinger ke bakrau u Jisu ulaban pha ya kabor jengu halor jongi ibe pebe but enda u Jisu ula kli ka to ka jingkli ka to ka khindei elas motu barkala wan shakmar barkala iyatu ka jing shisha ngalakta yame galakta ya jain kup chume baru Jisu la ong kokun pediang ya jing ko chugia kokun pediang ya jing ko chugia enjoy late final late suk late sign peleo jing ko chugia u Jisu la ong komen ko para ba eid have Jisu Christ hangne ya gospel minta ka sngi yosngo ya jingait ka bakrao jung kana ka kinte ka jingait ka bakrao jung kana ka kinte ka balamais nam khat ars nem
Right? Minda come down pisa shuk come down ban na pinlut. Kala pinlut kat kaba kalon pinlut kala pinlut ban ti dawai ban yo jing ko jing kia. Minda come down te minda enda kala lut na dong shadong kala shania terli telan hautrai. Te ka gospel minda ka sngi ka hikai yangi ibai ba ngimde ban tu jingkerman hage jingim jungi. Ngimde ban tu jinged hage jingim jungi. Bonsin haba ngi lut narang habang ye pang ye shitom habang ye sham shibon ge jinge jingjar ha ge jingim jungi ilekumno ngi du jingerman ha ge jingim jungi mo bonsin ngi yo yasngo ngi yo haba ki bor ki pang dese ki don ge jing pang bakrau ba ki let hospital but anda ki doctor ki yong binda ngim laban le e mo ngim laban le e minda ki bor ki stang ban du jingerman ki stang ban du jinge Henry ka gospel minda ka sngi kana ke kinde ka jingem jo kana ke kinde ka bamisnam khatarsnam ke khayangi ibai bangim de ban tu jingkermen habaki buruki ino yangi habaki doctor ki ino habangi gila pilot pisa shibun ban minda ngim don ban IT dan ban thi dawai barom ngide ban shaniang ngide ban mare hakmat jungno ngide ban mare hakmat ujisu ki buruki laban ino yangi kir bathoy jung laban ino yangi Henry ublei jungi unam ino yangi Henry ujisu unam ino yangi but daka jingir ke bakrau habangi dem ko siu daka jingir ke bakrau habangi pan e na ujisu jisun sa ai yangi wait man kasngi ye barong iban ban shiminta ke mas bakoit buna prang jungi iban ban shiminta ke mas bakoit badngi pediang ya ujisu hapo goronor jungi ibai omdengi shuk tha ya ujisu ngi pediang ya u hapo ke donor Ipediang ya ujisu hapo gonot bat ujisu uwan shisha hapo jongi ibai te kat no le ibai ngedi ban pediang ke cingkur ko ipediang ke cingkor jinge met barman sim bon sin baleng pediang ya ke cingkor cingkia baleng pediang ke cingkur ko jungo bal halor jungi ibai namar ngimju shong hakmado jisu takato ke jinger ke bakrau namar ngimju duwai bon sin hak jingem jungi tak jinger ke bakrau ngimju pediang ya ujisu hapo gonot jungi tak jinger ke bakrau Ladangi pediang dak jinger ke bakrau ladangi shong hakmado jisu dak to ke jinger ke bakrau ujis ula panle yaki khambala bakrau ha ke jingem jongero pai namar bon mur ke layait badu jisu bad bon mur ke lakthaendre tang kabe ke kinde laktha ya ujisu dak jinger ke bakrau tak jugur kom abangi shong hakmado jisu dak jinger ke bakrau dak to ke jinger ke bakrau ujisun pha ya ka bor jungo halor jungi ibai Kumun ka para bayin hauji sukres hagane khlimat tongen khliya lade habanga wan ban duhai habanga late ban stimen daga mas bakoid habanga late man pediang ya ujisu hapogon hatong ngam wan daka jingir ka bakrau hatong don nem ka jingir ka bakrau teng gem don ka to jingir ka bakrau ka jingir kalong ka duna but dena ka to dau ngim pediang jingkur ko jungol ina ka to dau ngim pediang ka jingko jungkia med parmen sim Hakane ke mas bakoir kun ko para tongin panmap na ujisu na kabenda ki por ngilawan hakmado jisu klam daga jingir ka bakrau but tongin panmap na ujisu na kabenda ki por ngila pediang ya ujisu ro klam daga jingir ka bakrau but tongin kar padi ujisu hakane ke mas bakoir ban yarap yang ibai bangi baro ngin ngates kem ban bangi ngates kem haga bor jungo jisu ngimde bantu jinggerman ngimde bantu jinget hapangi jing sungu sige bakrau hapangi jing pang jing shutom jingi barom ka habangi yomar shibon ke jinge bar ke jinjar ha ke jingim jungi ngimde bantu jingkerman ngimde bantu jinget ngide ban shania telle hautrai namar barabor uji sudang ap na ka banda jungi bada ke jinget ke bakrau habangi ban hakmar jisu uji sun sapai ke bor jungu bargi barong inyo ke jingkor jungkia i barom inyo ka to ke jing palnai bapura na bara ki bor jungu bamandro tungin Kerpadi jisu ban kurkur do yang ibai pe bar kunjuru tongin kerpadi jisu ban pen scam ya ka jingait jong ibai pe kamba kumba kana kinde kalamis nam arsnam kala yo pediang ki jingkor jingkia mangior ngi yo pediang shibon ki jingker ko jongu trai halor jong ibai pe eniro ya jisu kres Chinom lai chinom amen Subayeng ngangit
Oblei kupam dan bor borong unang kau ke beneng berkendau berhau Yesus Kristus kun bamar bejungu trai jungi dabala puna umen si bukuin ia balakana ke Maria Yesutim Pontius Pilatus belasana puna yabu layak latep yabu ulah hiasa ke bayab agas gi balai ulah mi part gi bayab ulah kyusha beneng usung sukamona blei dan bor borong nang thawan bisan ma imbari ke bayam ngangit ha omen sim kuit aga balang katolik ba kuit aga jinga selo kari kuit aga jingma bi ki pop aga jingmi pan kadom berga jingim bam cukut amen Mulai sepak in your prop. Play background, top yang ngau pa, jing ai ti bang i terwa, wan bak pu bali pernai, bau pa jo me Tuduai ku para baga jingkenia jung abar jung pi kalong ka bapriang kun ha ublei ku pa badan bor baro To try pinegi jing knyani ki ti jong pi. Aku taga jing ro kabura makateng jong. Jing tayangi pada kabalang bakoi jong u barok kuwei. giwan rasha gaduan jung me ku trai yakine gi jinai daki bangi shakriya me kadba me pdiang yaki ha ke jings born jung me to penlong yaki ka sakramen jung jings yus phayangi dau Kris utrai jungi Amen. utrai undon ring khad bad phi Rengka bat piru. to kintio vela ki dhonot Ikan tiu yaki chau try. tong naingu ya utrai ublei jungi Kai song hok bat katei. da shisha kalonga basong hog bad kabadai kadai ti jungi barga jing penim yangi haman la kapor barka jaka banaingu yame ko kandrad ko papa khoir ko blei badan bor bad bam chukut namar kumba mela thau yaka jait ben riyu lengba ukun ba e jongme kumta hero lengba jungu mela pen thamai yaka daga jingit bakhrau namar katha kade hog baki jin thau jongme baro kin shakriya me baro ki balalait imkin yaro yame bad baro kiri khoir jongme kin kurkhoya me da khabai ka donut bar khabai ka men sim bar kumta mangiru ngi ainam yame kadba daga jingkemen ngi penbana yame juno Bakun, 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 you try. Usim don baru bleki pai. Ring bat bertegi ai rai lai. Kajing ya rosana. Osana shachong tam. You play Osana. Kajing ya ro you tabawan. Hanam bada gerteng utrai. Ring bad bertegi ai rai lai. Kajing ya rosana. Osana shachong tam. You play Osana.
para hakane keleman sarsin daga jingir ke bakrau tungne ti bara ke jing tumo jungi hak madu jisu kadbau ujisun pen kala yunuk pu bar kawain kum kamet bar ka snam jungo tung duwai ai pau jisun pen kala ke donor jungi bar ka jingim jungi ibe pa ibe da shisha melong ubak khuid kutrai kathumai junga jing khuid baro namar katang ikrpat yame topin khuid pin kantang ikene jing tarwa jungi dakaba phaya umen sim jungme kumga umjer halor jungki bakindo kalalong yangi kamet barkasnam jungutrai jungi uji sukres hakapor bala dino ya u badala kamon ngobha ula pediang ya gajing shashitom ula shim ya ukpu badakaba aingu yame ula kdia ya u bad ula ai halaki senran u on to shim bartobam nakhane phi baro namar khane kelong kamet junga ya kaba NIT na kamantha jung phi haga jugarukom endalala iabam ula shim yaka kuri badakaba aingu biyang yame ula ayaka halaki senran uong to shim partodi nakhane pibaro namar kane kelonga kuri junga snam junga jutam bathamai badbam chukut yakaba en penme nakabantha jungphi bad nakabantha ki babun nakabenta ka jingmap yaki pop tole yakhane ban khanma yanga Jing maya jong ka jing e Kata sin bagi bandu ne uku bagi dinakane kakuri ibenda gaji yap jong me go try tada du namar katangi ki bapen mentai ke jingya barke jingmi part jongo ngi tarwa hame kutrai ukpu janga jingim badya ke khuri janga jing penim ngida aingu aidam namar malen nyau yangi ki babet ban yang hakmar jongme barban shakriya me dakabas ngoren ngi karpat yame bangi ki ba yabenda hakamet barkas namukres nginlong ki bala penyat lekawai da umen sim bakhuit tokan mau kutrai ka balang jongme ka bala priang hastala ka perthei Barto pinjana ya khaga jingin rengkat badu leo papa khuit jongi Wilbert Marvin Bishop jongi bad baharo ke lingdo bad kerunium token mabalam rukin man ki parashin rang barkin thei ki bala yotiada ka bakharman ya ka jingmi part bad ya baharo ki bala khladno haga jingis nei jome to pdiang ya ki shaga jing shai ka khmar jome to isne ngi baharo ngi krphadiya me barngat bad khamariya te sudi bakhuit ka khmei jongo blai u Joseph bakhuit ukorim chonka ki apostol bakhuit u Francis de Sales bakhuit bar baharo kuri khuit ki bala pen sngo bhaya me pateng la pateng ngindup long ki babit banya ben thalem haga jingim bam chukut bar bangin yaro bar pindon borom ya me daw kon jong me u Jesus Christ da u lembat u bad ha u kanlong hame yuble ukpa badan bor haga jingelong kabai jungamen sim bakhuit baro ka borom badga jingero junom la junom Amen. Kumbala hukum yang ida unong penin ber kumbala hikaya ngi dak tin blai ngi nod ban ong ko pa jongi ba hamane khalwang bakhuit ka kateng jongi
kan wan ka hima jome kan long ka mon jome ha ka kinda ku ba ha baning tua yang imin tha ka jing bang jongi ka ba la ka sngi Patama bingi kan jongi kumbang ka hima ke ba la snu yang i bad wad ya lam yang i sa ka jing pen shoi hendrai to plai yang i na ka ba sni to plai yang i ka pan ku trai na ka jing sni barom ha ka jing bon jong me to ai jing suk jing sign ha ki sngi jongi khang pada ka jing arab ka jing snei jong me ngin light barabor na ka pop bar ngin yo jingar na ka jing jenjar baro khat bang dang ap kumile de ka jing kharmen ba khoit bar ka jing wan part jong nong penim jongi u Jesus Christ Namar ka jume ka long kai ma ka jume ka bor bat ka buram chunam la chunam kutrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jong me ka jing suk nga I happy ka jing suk jonga nga ai happy wat pet yaki pop jongi hendrai ka jing e jonga balang jong me bad ha ka jing born jong me to wai ha ka jing suk bar ka jing e tli ka bai kat kum khamon jong me ma me uba im bad basin shar junom la junom Amen ka jing suk utrai kandon barabor reng khat bad phi Rengka bat phiru to ngat trbe da ka jing suk I bai ha I bai pa Go kun lang bro du play take it keep property those girls and yagi go kun lang bro du play take it keep property those girls and hak me yu kun lang broad jong oblay hak me bakit noy ki pop jong ka perthei sugi toy ki balak khon traga jing khawai jong khon lang broad Ko kan ra ngam long ba shong ho ba man ru ko ka yin jonga re shu ang tara tin jom sim jonga sakya hi
Tong ini ada wai. Habala besar daga jenai kabasius payangi ngikarpan kutrai balang bakana ke jingyarap ban iyo ya ke jing penim bam jikut ke jingait basisha kan nang yai roy dau kris utrai jongi Amen. utrai undon ringkhat pat phi Kabat Piro. ublai badan borbaro un karku gado ya phi ukpa badu khun badu men sim bakoi Amen. tolei suk badiaro ya utrai daka jingim jong phi Ni sango yau. Sao spak hat bre.
Sim berkut, balong apa menikung, cinta berabai, julam la julam, amin. And you're right, try Jesus Christ.